Kajing itu kana sepang ki arngut ki samla kentei bat senrang. Baro une ke briu hakapor bakidang samla. Enda ki kendu ni yo ningkong ya une ka samla kat no ka mensium katap ta kajing kemen bat kajing songset ru hadu kata-kata. Don ki arngut ki samla ka kentei bat usenrang. Ka kentei ka kertang ka Julia bat usenrang ukurtang ulam. Kini ki samla ki sak marjan. Haying jongka Julia don ka kemi ukpa lembat uhman senrang jongka Julia. Haying jong ulam ru don ka kemi ukpa uhman senrang lembat ka kongkensi jong u. Ka Julia kadang pulih ha ka bikom final bat ulam udang pulih kumu engineer. Ki bahaying jong ulam bat ka Julia ki rung yang mi bahaman ka pot ki ken kum ki para marjan. Henry ulam bat ka Julia pat ki Îeît samla. Ulam tang banyolat banyakendu bat ka Julia ulet kai bay bat uhman senrang jong ka Julia namar udon ka jing Îeît jaka. Ka Julia ru ka taboj ban let kai bat ka hamman kensi jong ulam tang banyakendu ulam. Te ha koi ka sngi uhman jong ka Julia ulet rung kai haying jong ulam. Uhman jong ka Julia kat ba udang ya chaki mau jingking ulayok tam ka wei ka siti bla thot ulam ni ka Julia ba Îeît jaka. Kata ka siti kala kumpan hap ka Julia ha ka por baka let kai haying jong ulam. Uhman jong ka Julia ula pule ka siti. Uhman jong ka Julia ula sau kerang trait nama ula dom ya la ka para. Uhman jong ka Julia ulet haying mat ula peni ya ka siti ha ki kmi ki kipa jong u. Ka kmi ka tap shi tap ya ka Julia bat kam syak syu ya ka Julia bakan let kai haying jong ulam. Bat ka kemi bat ukpa jong ka Julia kim daya rung yang mi syu na do bakilap ya ka siti bla thot ulam ya ka Julia. Ulam bat ka Julia ki taboj banyakendu da ka baong ban let cha kelas. Henry ki neki samla ki let kendu hapak la ne ha restoran. Kat ba danyat kisi ki por ulam ulapas ha ka jing pule engineer jong u. Bat ka Julia ru kala pendep ya ka bikom final. Ulam ulahab ban Leit Trei Sha jong ka snong. Ki sngi ki por ki yat klam smutu ulam ulajak jelang. Ka Julia ka phone ni ulam. Teng ulam usim ka phone bat uong bangadang busy. Teng pat ka phone ka ring tang ba om jusim. Ka Julia ka ling a marwai namar ka Îeît je ulam. Te ha koi ka sngi ulam ulawan cha snong. Kat no ka Julia kadap ta ka jing kemen namar lawan uba Îeît jong ka. Enda ka Julia klayo ulam. Ulam ule kumbom itu ya ka Julia. Ka Julia ka snusi bat kala perkat ba imat ulam ulayo da kawi ka samla na day belakang haying hasam ban kiar no yanga. Ka Julia ka perkat jeliu marwe pa ulam don jing ichu yanga mars ni Trei Sha bar. Ka Julia kam nang tiak nang dam syu. Ka bam ka diru kambang ka kuslai bat ka perkat ya ulam. Ka Julia ru ka Trei ha ka wei ka company bat ka Julia kelakran halade. Babaro nga download na dong sa dong handai tang ka wei bangaduna bangladu ya ka jing Îeît. Don ki bi kandu hakum kane ka apot handai omdei bandu jingkerman. Pidei bandu wai ha ublei ba pinyo ka jing pentengan ka bana shalandet. Te pin sa syam ya une ka briu ba Îeît Sha ya pi. Ada episode nat so ba like, share ba subscribe ka channel. Para log ka ka suri ka bapiso ternat akan next video sa comment.